ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadin chipos nam bala jengai no naga kamsan himasima ke Dr. Fenela Lingdo Nonglat kelmi syakmat ben pentip ba Kadei kawai nagi bepan tiket naga Bharat Janata Party Ïakhun yaki election MP ke Bansalong. Habis keran ba kila patai kubor ke Dr. Fenela kele tho ba kala penyeso yaladi hak parti BJP hak Hapoh azrik unai no pra Jong snam arja pulai ben longru kum kawai nagi kertong bepan tiket. Syuk-syuk ke Dr. Fenela kala pentip ru yakimat ki bakongsan bakatemu bandra yaki pat ba ha ke bayadai bakimat yalap election lada kayo yak tiket ba lada kamyo yak tiket pat kan om tre Ïakhun independent. Hakani ke MP election membentang Banlong haka last week jong bena April dan first week jong bena May ngahi nakaliang ga jonga Ïakhun hi ka politics ni kata kesensyal Kadei ngalalong dormant ngam Shimla tuklar show hakini ki shipos nam baladem namar ba kawai ru kalong ba kapor ka priorities ka junga ki jing shim jing git kli junga kala compare namar ka jing git kli hala yeng hasam bat ki bon ki benta ki banya dei kum ka kam profession ka junga ki banga haban pendam di dei na kata daw ngam shim la tuklar show habang ngam shim la yang ki election ki ba hakini ki shipos nam baladem ngam judan syuk kajingnya keren kabaya day haga ni kajeli politics wala ngai juya sim benta bade hakabaya tan geno kajingnya ai jingmut hakabaya day wat haga sensyal kadana ma habadang Jaitbynriew day nyem day ban isi ya politics namar ka politics hi kadai ka way na kalenti ne ka shlem ka ban la ban penwandur ya ka imlang ka salang bat ya kari ba ka Jaitbynriew hi ba ka wete kum ta kum ka way na ki song snong badan ka jing ya day bat ki pa iba na do ki ma menshwa arpos nem mentau snem ngala adap hakane ka jeli kum ka professional na do snem ajar saw bangayo ay ka license complete na ka BCI tingala dan benta kani ka jeli ka banga dan bat kaan ka banga hilahikay ya ki plida rasnem ngala dan ka law commission news nem na day ka standing council juga nehu mental leng ka jingkit kre junga kumbang kadan hi Hapoh persen ka kam junga Kadei hi bat ki kam junga balang namang de standing council juga All India Christian Council juga PCI juga NICC dia kumta gi babun ha ki jing yata kho ki bangidan pat kani ka an juga partai ka bangam ju syong klik ti haba kawan kanu ka jing yata kho ka bangi kum ka balang ni kum ke imlang sanang ni dan kaman ai ka juba fine nga tengah kira ngam nom yang independent dalili ru ban ong man pendan kam baklai ko vote jumpai ba kan ways ka vote it will ka ways ka Jaitbynriew ngam nom yang namang asutho hi independent position no ru tang ban itho ila dir mi tho hang te habat mi tho kum no shu dalhi te ka bahi bangi leit da ka bor shim da ka bor le da ka bor kidan ha ka bor dengan shim yu to ka bor ka jongki bangin pendan kam BJP will never use me. I will use the BJP. Kita hi ketika thong junga hi. Kalau dangam day bangayo tiket ngam num pendan kam baklai ka vote jumpai ba ngasong no. Ka vote ka jumpai ba kan ya chak day ban ya pede. Ngam tip ngating ban oi kata ngam day pi bala dan selama BJP thada kita yo menta tengam tip ki le kam no yelom no ki pan profile junga kala ai. Kila pan ka to ka profile tengala dep ai chaki ngala assign ro. Tengah try kata hi bangatip ya lade ya kiwe tengah tip kumno ki le kumno ki pen ki syong ro ngam tip kumno ki ya penwandur ngam tip nama hak tu kasi ba ai hatu kasi hi utu bahe do jangan BJP lo ara sedal hi tengah tip tai kata ya lade tengah tip ya kiwe tengah tip government dengan ya syak constitution kan upheld kan prevail over all laws ngin hak ban ya dekat batkan jingtip ngin hak ban ai ka jingata ka bas scam ngahingan ong tang kawai kalenti kabangangan mentangan ya syakipai ba kajingan ya syakipai ba da kajingtip tang da kajingtip ngan penskau yaki ngan penkop bor yaki pai ba da kajingtip kim nam da syo ban pen point ngala syai daram da jak ngam tip makata ka syong ho blai ba pai ba syong ni po chimba junga nam dan ba ong minga bali phi syong haju bali phim la ea kajingtip jong phi bali ka ko tang ha phi kani ka
ka jingtip ka jongang ka de ka jingtip jong pai ba ka ka bangang along IT la de kum bang along sia phi pai ba pindan kam ya la da pipen so dan kam it's okay la da pim so dan kam ro em kidang la itai party ta party is okay fine ngam dani baro ki party ngam bang am kidan ka jok ka thong de tamangin poi chikani ka thong de kham kloi kham sup kham face to face the dan ke bat ta khoru ni la ban on face to face nun kam man ya kalan backdoor ditang nagan ni BJP I can say to any whoever so ever Hapoh Delhi kimnum la ban dictate na brainwash ngam big an nga ngap kai ki plidar student jangam tak la long ki senior lawyers I know what I'm saying ka berhenti bangidai banyat ngatip kidan ki MP badang long tang si sinru more than 10 bills kila laban pensangit ya kita ki an nama ki yak da ka jingtip ka Jaitbynriew Jong ngin yak da kata ngimnum long ka pasngap jar ngon ka bakran na IT la de shpi ka pinsngol la da ka sngo day pa ka BJP candidate kan finalize ya ka kerteng ka jonga hakini pi benai kat kada ki finalize nilai nga tengah ayat ngala ayat ngala pensngol ngan romnan makam ngam de ban repeat mistake arja khatlai arbanai la shulong mtip shu mentalai benai shiteng Ïakhun constituency beyond my strength as a woman beyond my strength ngan yai betul so tho ipa ka bangla ki profile jonga mentang singa launch ka profile ka bangay day ka thong jonga kom ka candidate ngan launch benta ka si kumbanga ai sa Delhi ka profile jonga nga ai sa phi media menta ka profile jonga ka bang ki sa tay sa Delhi kila yo jing tip kila yo kulit ki ben kulit ya ka profile ka jonga ke banga ngayeng taladak ka one ka finalization pangaday mga ka BJP candidate dakan ni ka thong undan ka man kan pas nga ai guarantee bagi pai ba jung la da ki tip ki suthu nundan ba ong em ya kan ni galanti ya ka banga ya nanta re ka shilong tang nanta da kim tip ka shilong ka jing duna ka junga bangam la ban pen poi ya kan ni ka jing tip kita that's my only personal approach ni appeal ni ka banga pensngo ya ka baya day ba kan ni ka election MP kabas hadin lele ngin sedang yakran anda la de brai kata ka Delhi la ngalong candidate ni am wala ka taru ngadan jingerman nama bo ngomong abo bleu ple de mga bangalik balik butter yun ban thit yun ka de haba ka wan ka jingterwa ngala room nama phimnum yo ticket claim room tingala room ngala pendap de ka benta ko madai ban kata ka set up jong ka BJP ngala pendap lut de ka shong saki la da ki day fine it will be well and good menundan siya at attention na ngahi ano ang mga kanrandian ILP nga kumbang ang yapi ILP kadigi ka thong chunga tama ka ILP ngan yo tang ladang kagaro galit la ka jong nama kagaro kadai da kaway gaan ngingi ya dang Eastern Bengal Frontier Act itu giwai da kaway te banya penwan ILP na nang ni pla so thop amla din na katangen bakay dan atli ki an kabangi yo jala mangi mensua taday na kataka daw ang ka ILP kadai ka get jong ka Jaitbynriew ka bas camp but kata ka get ka Jaitbynriew bas camp ka David ngahi khasi jantia candidate mentang kren bet ya ka jinglok try jong hi bangin ya ILP kalau garu lai ka jong ni ya ka jong mga thai kan ya hi to ILP lo dan ha kabor use the kabor magata badi ka ande pentri kam ka ande la pentri kam pi in to kum bakalong ka sur ka bas camp ka sur ka baklan idan ka man the voice of a Christian in that house idan ka man ka voice jong kita kirat pa hakato kaye idan ka voice jong kita basya thambor banben hang to po haye nganan kan madan gini gisngi idan kinong Christian kiba onya madam nginda join nga kwatang man yo ka BJP ID nang manginda let siya po gohatim nung dan mapentot yangi kajing sngosen ka balong siya papalat tang naman ta kajing banyai tang hago hati ru kala dan lupa kajing siir kamen sim kajungi kani kam day kajing yali Hapoh ri la jong bangin ya sarong hala jong kadi kani ka jing yali ka jongi kadai sa Delhi kumnong in sarong hang tay midan kam man yali da kabut khat arbor jongi kidan khat arbut ki jongi kidan ni yali da kabut ka lenti ka bangin ya kadi kalenti da kajing tip ignorance is not a bliss kajing bom tip kam day ban long ka
kajing kemen jong ka Jaitbynriew bang ngim tip te bakan jaga ni ka an kala kinu ki an ban pentrekam ke parlimen ki labo syah ke website palat ya kama minimum 6 months nru benai ba dunatang palat ya ka sisnem ki labo lupa to syah ban pentrekam ban yo ki opinion ban yo ki recommendation na ki kenhon ba per judan ai matrekam simit meminta bau angan terekam ni ka ai men la syai ke sira long ai kalau ada lupa kajing keren kajing ther kalau ada lupa ai nak minta pakai ni kajing bo jong ha ka parti BJP kom ka wei na kita ki aspirant ni kom kita ka wei na ki candidate ngatharai kalenti ka boy kom ba ka tin jong mi ka bo play dan balak ban khang bo play khang dan balak play ngam num kom ngam dan kajing kazan den I'm not going to be a coward ngan tresh tam hi minta man penskawi kini ki jingker ke joga Jaitbynriew kini ki dauba joga Jaitbynriew barok ki parti ki kwa ndi tang manga ndi tang ka BJP ka UDP ru ka VPP ru ka barok ki parti jongi NPP barok ki candidate ki kwa ya kini ki dauba joga Jaitbynriew pentrekam dengan syong tang ko wei ka masuk taman yo ini ki barok banga ong mentan ketidang ni ka BJP sidai sedalhi tangan ni ka parti BJP that's why it's better knife na ya play kini gong na ya le akai ki emotion in haban ya ther ya thar pha man ya bo igi jingmat jing parkhat ke jungi da ka was jing so khia na mar blai la da nga sembe balada nga dan hang tu ngam nam de ban ong ba ngan sha brainwash ka principal ka jonga nga le ong pan dok sim masdang ka principal jonga ka principal jonga Jaitbynriew ka principal ka banga ngayeng 4 la man pen kalai nga hado menta tin na da nga de banga ong ki party banga le Chaka Congress mana nado baga mde ba mi weng ye na ke HSPP dan haka Congress ru nganamot bangin pen klanyi kata ka opposition ngi pen klanyi kata ka opposition dengan dapat benta pada kamdan kata ka jingla ban yele de benta bangin up bakan klan hadian chi post nam hangta ngam la shu ban jubab yakini ka long dian ka jongi kinau pha hi menta it's a do or die we have to be strong ni hak ban long ki ba ba ong mo kani ka ri ka jungi kam de ka ri ka bam shempang ka ri ka ba de ka ri ba tip tip lai da dang yim de ba start ong so tho jing ka jing dan kam jungi na mata ka scheme le man ong ki MP scheme le la dan lupa la ada penskong lupa la abam lupa la di lupa itu ki scheme MP ngam dan kam mangan batai na mar kitu baro la long lupa hami jong ka jelaman ka wai ka jela maikin pentrai kam Andai kabang ni kerke kum kajak beri kalong. Bahkan ni ke election in this time. Haka house, haka parliament. Kadai le na kita gi badan board. PUE po Kashmir. Wengi kalai spa anyo pau. Cheese nam shi theng I house arrest ya ki minister jong ka Kashmir. Besar hang to. Hapoh kajak beri jong ile ke barat. Kajak beri jong barat hang tang ti Assam road tang malur ong imyo shu. This ngingin hab ban long jing skau junga hi kalong mi ba mentangam dei banga sha ya lam bakla ni bala sha thet and bala sha le amem ni with full knowledge daga jing tip ka ba sha daga jing skau tho ka ba scam daga jing mot hi ka ba kala de ni mo ban ya be shikmat ya gani ka election mundan ba wan pen be nga mundan mano hi nga snap Syah bangan hiat tu kasi po pulo tawa PE na syang hakali na thir hi dalade yalade apar khat hi umno banle undan bawan batay undan wan penbe undan wan ban brainwash ya na shim hi ka decision ka bangan ya diplomatically with the issues of the Jaitbynriew bakani ga jing isi yano kam de ban overshadow ya kini ki thong jo ga Jaitbynriew ga jing sang jung yano kam de ban long kajing tim pada kajak benda juni ngin hab ban long hosiar hal mentala shi post nam la sinshar ke BJP kata ban ong bakade ke anti Christian kawai ka balang tung ong ga ai ga nem baki nga ko mo pida jong ka balang pa julong bangan le kanu ka jing le akes bang ong ba yele ka sarkar BJP ngayele baki brila jong hi Christians hi ki ba file ni ki ba le ta kho ba ka anda nang mangi para mangi hi ndrei But Hapoh Graham staying in the share bine. Hapoh Graham staying Helen staying and the Leprosy Hospital Orissa. Kajing jah hatu Hapoh jung Graham staying beki kun arma jung. Kajing syak thang jung. Kadi Hapoh san share ka Congress. It doesn't mean ba ka Congress long anti-Christian. That's why long ki fringe
kini ki criminals ki dan ben ka an ka dan bante la kami kita ngin kampen klan chu ki an na mata jong gitu nga di no hi kai jong ka an ha ka house nam la re ban ong ban mi batai klumar ka an nga. For me, I'm not in favor of any government, but I'm in favor of the constitution. Hapoh website ko mga omene Kadei ka Land Acquisition Act, LA Act. Ka LA Act na da ka trikam hal jala jungi ka transfer act ka klem. Da ka klem ka transfer act tumat ni norong ngim dan lupa ka siling. Siya ingin le. The precaution ni dan kam ngin on. So kabalay ba ka di ka UCC Uniform Civil Code ka ba ngadang syudap ay ka jingkran ha ka India International Center hindi ko Delhi ka di consortium on the implementation of the Uniform Civil Code ngidang syudap na rakhe ka Hapoh anniversary jong ka NEICC ha balang mo prem nga di one of the resource person of thing chukti pastor pero ka bakila ya ay presumption and assumption jong ki bakala banong kumne kala banong kumtay kala banong kumni yang ni kum kapalang ka UCC kamde basna ka Congress kamde basna ka BJP ka UCC kadai bami kadai ka mandate juga constitution ka ain rutis and shar juga India the mother of all laws dekani ka ain rutis and shar kala abu ini kan don sa ko ka article juga ba kandai ban menteri kami ni UCC pikani ka UCC kalong kam ka Indian Penal Code the tipe ka Indian Penal Code ka barben kamde 2-3 pages law kadai ka barben ha Dudang ong hang tipo consortium hadal hiru. Ka comma full stop ke ABC pat mi ka draft document jong kan UCC ka pat dan ka website. Kumno ngintip ka kata kumno. La shay na da kami ka UCC ngila bendan ke exemption nganong ong hidu ke All India Prison Council jong iru mo indan ke exemption kum balong ka IPC 506 ni jala jong ikam trikam. Di kum taro kandan ka section ka bakta ye ke niam jong ngin exam ye gitu. Menda kani ka draft dokumen ka padan ka pat mi kumno ngan puli bat ngan jubak ka kata ni kam kata de until and unless kani ka draft dokumen kala ami kani kala along on the process kala along ha kata ka ban sa pentrai kam da ka sarkar India ngai krami thik tang kini ki hak long try jungi ki bay debi thik tang bat ka jurisdiction authority jo ka sarkar peden bet ka parliament ngam kan ni ka bala ban le ka MDC ki ka district council ngam kan ka bala ka assembly dai ka ba ngin ka ba undan lenti like da ka way like tan ka sarkar India bahaban pentrai kam na sarkar India marki central laws ki prevails over state law ki yang halwa jo ki state law la da ki takho idan kam bangin hak banong precautionary maka da ka jing isi jongi kam de ban long ka jing tim kajing sang ka jungi yano kam day ban long ko mangi kristan yim day ban isi yo nong shon jungi that's why I felt that ladang ngingi yo ban khang yo nong tut na po it's better man ya ka bangi kau when chia ayu when chia nabar bangin long kitra ki strong opposition menta ka opposition undan ba strong kambar ka long ka reality menta undan ka way opposition hadali ka ban long strong then kadang hijab BJP kanu government ni kini tang Hapoh HTO badap MP election ke Jaitbynriew jungi barok kan sahabat syria protes hasura kin sabun ha kita ki jingya ki ba har lukam la syai ki ban kata yu nong Thma ki ban kata ya uniam rukam ban tak kan ban kata ka hak dustur ka jungi bun ha hang ta mangingin le am nong syong klikti ngin chu long ngam kit an ong kam no habaki dan ki bre ha ka bor mentar si spa sab khandai ngot ki MP sya suspend dekile chu Supreme Court ko hel i ka right speaker te pe phin long opposition claim ka lenti ka ba dong da ka buit mo da ka lenti ka ba day right to the vein because no bri ubapang phin dung klumar phin ai drip klumar ka met tung tang ka doro ka pang ka met ka yak then bring he happen go direct to the vein face to face ngala lap kani ngala dan kitu kinong yalam jong ki party kiba ki yalam yang ban yakren ni ki hok jongi backdoor at the end of the day yakren ki MP BJP ni kren ni le haban up ki appointment da ki post ni de kamdan por shu ka to ka jing ya klumar kumni kum ka Jaitbynriew ngin haban long bohusia kajing nganga ong ip kom ka kristan ngarung to ka ngarung ha ka BJP kom ka red pai ngarung ha ka BJP kom ka kenteng ngarung ha ka BJP ngamdan ka man su jain sem ban ong ba mentang ade ka kenteng kasi
ngalalong lupa kum ni kum bangalong nado mensua hado menta ni ke MP election kamdei ka playground menta kamdei ka jia le ka MP election kadai ka war zone kadai ka Thma ba jong ka Jaitbynriew jong there are so many things ka bangin in haban ai jubab ke chadel la de brung arja country pinda pek na ka khasi auto society documents kila ayo ka jing itu na do arja Jaitbynriew na urajna sing na ka ministry ka jong u la yo ka way ka kentien propose language na kitu gisau ko pratli ki language ben propose na banong ke chadel re menta balela la step yang ka 2016 nama ba ka ktin garo ki hakita ki MP ki ba mikmat nang tai ki Chadel hi ki beli rung dan kasi beli ke garo ke ja beli dan kinong yalam jongi kim kimen ba at least ka way ka ktien jong Jaitbynriew jong ka Meghalaya kala arung kala dan haka propose document haka propose notification jong ka ministry dementa hable thamai biang happen itu thamai biang kam dan syu ka por mentla shkno bagi Jaitbynriew jongi kim dei kim pas IS beli kim pas IS ngim dei ni ki ba duna haka liang ngan jingnang jong start ni biang. The only thing is that we haven't taught the Kadin paring. First coaching ni haven't like coaching IS kadika English coaching ni nyam la ban like nama kiwi subject nyam telat tengah kata. Dan ni yo ban taught the Kadin gala jong. Klem arta tien ka to paper kan national hu. Kam nom lek no kam nom lek not so unong correct unwan mi unang ni. Manu kam nom I mark sini. Banu menumpas nak Jaitbynriew jongi ni dan kam ban pen ko bore ka Jaitbynriew dalade ni dan kam ban yarap ya dalade ka torment ka jing keno ka long ka bon phai ngai ni gisni ba ba la le BJP la cha thiet ka dor jo ka Jaitbynriew ka long ka baram num la ban thiet ka Jaitbynriew ko jongi ka kam ba ka bangang dan ni ka profession ka bangang dan ka di ka prophet ka di ka spa ba yong imei ka spa dum bom lot show kan ni license bangang dan ngan ra shado shathleu jitel ngamdan kam bangan resign ngamdan kam bangan ino ya ka chamber junga ngalom ikum ni ko mangalong ka jingkar khu ka baga ni ka profession kala ay nga met ben sim ngala yo ngadan kam mentatang bangan ay ni lai banai shiteng bangan pen so tho igi pai ba bangan rung chiga ni jeli politics biang ka dormant politics bangalas ngap jar kadang ong dan ni we ban yele elect MP mentai ay nga finla it's don't join the fray Wadam pat join menta kan kata ya ka buram ka jong fi mang ka buram ka jongi mlilei la danga join hadin chipho at hosnem danga rung biang kata at hosnem hadin kadang bon ka por nga le ka por jong Jaitbynriew kam nom dan shu except yi gitu gi thong jonga those principles that I have been put up ka IUA ka instrument of accession ben notified no ka LA banyo ka exemption ni ka jala jongi manom trekam gani ka Land Acquisition Act Thma amended law komnom nei ban trai kamen shin kan do siap jungi kan kamdei ban rong nang ta katuka UCC exemption the provisions ki jongki ki proviso na kano kade bandan ke exemption na ta kata ki Christian minority jungi namani minority ban oi ka UCC ka tribal si India fi minority mat 5 point something tang 100% de ka basaw pede kade ka schedule kay chedel ni tin thle jeni ka khasi language kade bandrung no ta ka ILP kade ka way na ki atiar ka claim ha ka balala na yolot ikine nei easily ILP ni la yo prioritize can your rights ka sarkar ki ba minshwa ki la ai bon ki ho kamram dang bon dang duna ba tanda right to education permit Congress SSA permit BJP ka right to education ka ain la permit ka Congress government ka SSA ka right to free education pede ka ba pelang pede ka ain ban pentrai kam ka de ka BJP kinono ki party ki badan hak sarkar kilale ilang jong ki benta ka I think ladang ni la yo ki hak ki duties ki jong ki haban pendat ni ke tengah try ngam dan cing atatin baladang ngingi suthu hi ngani ka benta de ka malaya kran ILP ka debit ka priority ka bang ki hok kin happen pentrai kam sha prioritize wa gitu ki hok ladang ila long scam ka clear ka kti ka kajat everything will come into my ignorance kuma o ka anyo ignorance of law is non exclusive maka jingbom tip ya ka an kalong kamdei ka daw jong ka jinglai jong pina ka an tingi hak ban tip ya ka an
ke sarkar ke constitution ki kuat barak ki ai kata phim nak ban cekut bangam tip ya kan ka ai man unong shong snong di ban tip ya ka ai tengah hingga so pemerintah we will go dah kata mengiong ban pen kup borial de empower ourselves with knowledge pen kup bor ka Jaitbynriew jungi dah ka jing tip ka junga me ong penyang penyang syarak kedin penyang syarak ba ngaling nang ong hakini ki MP ba phone nga man hakini ki candidate mentag ba phone ki ong wat pat lek wat pat nyeng pin sejak beram pin selong mta dang bun ka por pingang sung dei ha at hosna ngalalong plidaran ta pras nem ngalalong nang hikai news nem ngalalong ka VC ngadang pun ka por sisya ban nang ne sikma ka kapta junga pat ni temen ban senior ban gama ndai but still ka jing kerti junga bangayeng no menta kono I'm scared ya ka an namar belai dalong an pida he sakat noru pida klan sakat noru pilawan percaya government pinum lan percaya ka an kala trikam tila on ada trikam ka an garanti 101% tinggal ang ka Jaitbynriew jungi la shine dala a day kin submit te surang kin sadan te gijinya ki pendan kam no ikani ka vote kani ka power ka jong ka vote menta ai lat ba kani ka kamram ka ba khiatam jong ka Jaitbynriew ngin let ka Thma setek sedan hi ka bangide ben penyo kan ngata ngaso banga I can easily get it from the BJP nama kila yashang bat ngari kam tu ki he ro kan yang why madam you put this what is this ngapen so tho yaki oh okay kinda let tang banyak kendo yo Narendra Modi kidan kam daki lai sausi ke appointment hai kani 3 hours pada banyak kendo banyak keren namta kani ke MP election I don't think there will be any problem kadang yo bel pensyaya kidai kani jingdan kam cungi bakan dan kata bahinong la manai ma Narendra Modi ben hagani ong no po na ka ya ka Christmas jungi hayeng jungo bo celebrate Christmas is not a Christian event only. It is a national event. Sapu ar kloro ai sa Manipur. Makatu gajingja sa Manipur kamdai gajingja ba Hindu penyap ni Kristen takho bat kiwe kinyam. Kadai jong takho jong ki artli ki community. Kaman mental apa? Hagam ministry menta artli ki application ki yeng baki pan ka jong ka administration. Tekadai gajing le jong ki Jaitbynriew ka ba along so pedong victims daki churches ki jongi bat ngarung ada ban identify itu pol sa pratli ki pal ki yeng ki yemene ki quarter pastor la syakta immediately la de pedang gitu ki data segi bal apa gaji ara minta ban rehabilitate gitu te tang shi kan te men kan keren minta ka scholarship shi keren kom to pelu lawan dur tengah tharai kadang ni suthu bangi dan kam ya ka ta ka hok ka jongi ka bamenta ka bala shai ngatrai ngimdei mania play politics kan number hoi ke ban ka jing isi ka sedang danga macam mga very orthodox bei menta ni haban diplomatic ka juk ka jongi menta ni haban ya da ka bun ka kan thai mangi ka tin kasi usindang khat arbor kan thai khat arbor I will be that good khat ayu ngat she's pa budrung independent kam na menta kata nani yang po parliament man made parliament can you inga it's not me in my gentleman me in my dharan makalong gachaka kentang tam kapang inyo bani ay gajing ada Jaitbynriew I think that's it dengan try dadang yo in Scottish kag ba but ngaro ngan ya hi sikishnong di tangan rung cheki constituency at least baki profile janga kin rung cheki man ki bakin so thu banga kabren do Klem cing arta tin pada Delhi BJP central body kan suthu ni kanu kata ka body jongki baki jet candidate kin suthu ada ki asuthu ada ki piang jinglong candidate junga 50% battle suan dengan try ngam dan cing arta tin ada ki dan ngam yo kemala ong mo kan chong khap vote jongki pai ba kam di ban penan kam bakla ban shiale ramen shiale chong shit ban shiale ayu it will go to the right person pada